Darwa iyan. Darwa susuyan. Pila benar tadi ni nga. Hindi ka jing ikijong ayapi. Kanam kerla. Kajaindia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association, kalapins kem biang ye jing dawa ban sedang biang ye kamti Do Yong ha East Jaindia Hills. Da ka baong bagi jing kendu badang shen ba ka sarkar, kim shem lawan ra kanu jing ya chekman. We Information Secretary ka Association uba overcome the car, uloong ba ka senglai kendu ye ka sarkar ha ka arp khandai trik ujilio arja arpun rio, bar ka lai trik unaitung arja arpun rio, henry ki ne jing lang kim shem la sei so. Ula ongru banadu ba President ka Association uba Marshall SB Biam ula sedang ye kejingi ki shatngan ka Association hi kala beteng ban buat dia ne kini kemat uba overcome ula maham balada ka sarkar kam la ban wad ye kejingi merjing mut halor kini ke kam ka seng kan penjur ye kejingi ki ban dawa ban sha sedang biang ye ke kam ti doyong ula kinno ru ba wala la khang ye ke kam ti doyong palat khal arsnem ula kinno ru ba wala la khang ye ke kam ti doyong palat khal arsnem Henry dang don ki kat tu kat ni ki badan board ki badang la banti doyong kat bagi try par doyong ki berit ki sharp pin wet but sharp pin dek na ki tanat baper nagaling jongi hi ka jokom chwa iklim shong thai haga jing ya dei bat ka kam jong pai ba ka jing ya dei ba doyong tenga ko ban ye thu ye phi banado ka singi ba shong thai nado ka singi ba sha thangan president bahado mentangi dang ya sha chi sha ban ya trei ya gani ka kam ti doyong ban penyo ya ka hok jong pai ba urit uria nagaling jongi jokom chwa ngila ya shong meeting bat ki he sarkar haga to ga arpalai tarik ajar henriu nam riu ajar henriu ngila sedang ya ke meeting ban ya tai na ke benta ki skim hak jing ya dei bagi pasyakta na ke jing khang ti doyong henry hangta ngim ya poi res ro bat ngile sya khot biang khot meeting bing hagite ki he sarkar kata haga ar honda tarik nan riu ajar henriu bat hangta ro ngiklem poi shinu bat ngile sya khot biang haga lai tarik branyo ajar henriu wat hang ni ro ngikum ke jukum chwa ngiklem pendem hakamat ke sarkar presiden ulaya sai tenge bat kite ke sarkar ulaong baladei ban pelino dayu doyong nang ba urit uria unio trei bat ujuk urangli om tang ya ki ba he spa bat ki badon bor ukren markmat bat kite ke sarkar badulong phin samat ye jing ki ka batenge lada phimpli yu doyong lada ka sarkar kam sangap ye ka sur jong usuk uduk balasya kini ya kahok jengki menta kumbala khat artli kisnem kenti tengi kum ke jekom shwa ngiyeng baik hakamat ke sarkar bandawa ya kahok ban plino ya doyong kum baju pli menshwa omtang ya ki he saipan ki ban yo mantri tang kato katne lada ka sarkar kam sangap ban pli ya doyong ngin sasim daga sengjam ka bat teng ta nang ta daw ngi kirparo ya phi ki pajba bai jongi wadu jingkermen ngi kum ke jekom shwa ngi don rekat bat phi bat ngi ro kum ke jekom shwa ngin om pendem ro hangno kat baga sarkar kampat pli ya udoyong tengi kum ke jekom shwa ngi kirpar rit ya phi ki pajba ban ya treilang bat ngi bandala dei ka por bangin sa mi syakmat bandawa ba ka jong ka hok ban ya treilang kanang bangin yo ban jingjob ban pli ya udoyong te haga ne galing ka por ngi haga ngi meeting bangila long bat ka sarkar la bon tli lai sau tli henry ngimyo so bat kampen hun yangi bat ngim peding hero henry ngi larai be daga wei ga sor la daga sarkar hi kampli yo doyong kanong rim jongi hi bangin sayeng ban yakhi tenge ban ya le bat ka sarkar nang maharu bangin yo ya ga jingjob ban pli ya udoyong te haga ni galeng nang por ngi kum ge ko chwa ngi ai khublei ro ya phi ki lat pathai khubor badia baro pajba ba e jong rilum khasi bat jantia ngi ai khublei ya phi shibun het kum gi yo i jongi namar menta hi gi yo i ki he namar ki shong bai kinong mi khmat la don kum ba khti jongki akhjat jongki ki yat kat bamon ki thep kat bamon mdon ba penwit yaki tenang ta daw henry da trei bat urit uria uduk teng usha tochor wadagi department ba pher ba dei jong sarkar tenang ta daw tingi hi ngiyo hi da urit uria da usong haying ru unyap hi lada ummi pajba ban
pensyai dan niwat bania kun ya gani gatma mo namar gani gatma hi singu tho hi galonga jingelek badongkong omdei tangi ka sarkari wat ya kini gi bahe saipan ki bahun tangban yo maki girut giria tangban long ginong pe yaki baki trei baki thep tenang taga daw hingi kum ka jakom shwa ngi yo i gane ngi idio na barkat sabangi phairo mdon lap den tise tenang taga daw ngi kerpar ya sarkar hani ka pormo kumbangi laong menchwa omdei ban kenbriu tang yaki bahe ani tang yaki badon gite gi MLA backup and reidero ngiro gi degi dadegi barit bariaro ngiro gi degi jai briu ngiro ngi don ga hok ban im ban yo bentalang ten ga tagadaw ngi kwa tadai ban pli ro ju barabor omdon mano yano partiality dai ban pli kumaju trehi mensuak na man yo na do urit ado uria ban imsuk ban sain ban kiuro kajai ben riu jongi bakongsan hi jing yo i jongi kumajong suang ni por tangi pe ba baduk basuk wat ki balik school room ta miolat suban lake school wat gi badapang thi hospital room don bisa su bantu dawai ternyata ka daw ngi kum puju kum suangim la ban sha ya gani ternyata ka daw ngi ong bat in hap ya khi tenge bai lada ka sarkar kanang ya siat bu teng kum ni Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya